Hadian bakaseng kenhuan kai klau kata kaseng Hindu Trap National Liberation Council kaseng kembal kain bean dak Sarkar India. Kalau berengam teng ya ka Voice of the People's Party kata ka WPP kamtam ya Presiden rang bado ya ba Ardan melal besai moj ibadai I Presiden jong kata kaseng. Bat hadian kecing berengam jong kata kaseng lahi I bagi ba angkila penpau ya la kacing sko kucengki. Bat kita penparu ya kacing sngo bitar kacongki ya kata kaseng HNLC. Ba menshwa kata kaseng kalong dak kembay ndre menta pat kalong dak kembay. Kata kadai kawai na kur kompet sngo jongki pai ba. Lesingi lap dong ba kaseng HNLC hakipor ba menshwa. Kadai kaseng ki ba ki pai ba keri kesi ki support phayaka la ne ki kershan phayaka. Handrai masentia kane kacing cia hakaba kaseng HNLC klub berngam ya ka Voice of the People's Party ndai nakaliang gipat baru ki kloi ban kentha kala ya HNLC dak kapaong balada pi kta kti lane pen masaw ya kinang yalam jong ka WPP kamut pila kta kti ya ka dot not jongi upai ba si sen perkhan bakate ka cingkren jong ka HNLC lane ka cing berngam ya ka seng WPP kadai ka wei nakimat ki bakta ba ya ki pai ba ki be ya ka WPP balai ngong ni bagi ba kiit pa ya ke WPP ladangi keren halor kata ka banta hala si ka kham crong bat ka video ru kan poi daki si tengen ta tam ndai kanam kata ya ka por ngin keren shot pa ta ka paong ki ba hi kiit ya ke WPP kadai halor ki mat ki cuban lak ki ba ma ki hi ki la klai hapo hakapor bagi penlong ya kan bas election hakis nem ki balalaj balaseru ngindang yu isu shu ya kai kapa maki kensale walada ki loyo ban kurup no ya kabor sanchar na ka NPP hapo district concert tingin pachakmat ya kai kapa maki kilale ndrai ken man skam baka cingtrai kam ku cungki kinlong ki ba penhon bat penstonat ya ki pai ba se kata kadai ka wei ka daw ka ba pan kaban ya ki pe ba pan chiet ya ka VPP nama kadai ka sang ka ba dang thamai ka bampat tha bria haki wei kwei pat ki banta de kumba ngala dap ong shikman ba ki pai ba ki la pan sngo ya ka ba maki ki don halor jong ka ching berngam ka HNLC ya ka VPP de to menta ngin pai kindet tok sakane ka banta ko HNLC seng bamlang bala set yap teng ya urang ba snong menshwa payas ngau e chat ben riau kat masia te don shu kat notli ke men siam kasi phalaya ba bat sakonungut pandang ya kwa ba phamot a social media don tang ki khna sitada ni ki bompat tip ki kam trang snam ba phayale happen thor phai set yano lada dei udo usnam chong pha hamula ya urang ba rang ba snong ba phaya set dei udo usnam chong pha hadhan giti laingut sendon phaya set halai umkra phamut thibom lada dei pat batmu ya udo usnam la chong wat hak tu ka chaka pai ba buon dei ki khna khlung ba ya batri ya udo usnam hi ba ya panya ai daw ayu ma phasia sange ka tu ka jinglong ru klau bakan poi ka por ta kor blai pandayo ki jingpang kensha ba buon chan kani kadai kuai ka post ya ka ba ngalabri ekateng ya ka bala post pai ba po Facebook page kata ka lampung ki khun kari